Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shillong, Ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakirdob Ying Jongpi. Kajing ter jong slap ubajur hagas ni thok ding ka khat lai tarik ubnai jemang arajar arpoar kalawan ra kajing tua khando haki surok ba bat kumju ru haki surok shnong ban nalor kata ki wa ba bat ki wa rit ru kila shlei da ka hagani kajing ter jong lap ba la sakhi ru ba ka wa mentru kala shlei bat taplut yaki hali bat yaki penthor ka ba jong ki nongrem Kajing tua khendo kala penjulor ye ka wei ka ying jong ka kong wireless kasar ha ka shnong riat sa sim mentong bat kumju ye ka school QC Springside School kani kajing shlei kala jiaru ha ki babon ki benta jong ka West Gentia Hills bat kumju ha East Gentia Hills District henrai tat hadu bala pathai ye kani ka khubor shim ladon kano kono ka jingjia ka bas ngosi